buôn xin hạc chỉ im cái trong phi phim lạ văn map ya ki perlok ki trong phi ki baju pynmong ki pun sosi phi ki baju lek persya phi ki baju kren beiñ phi buôn xin phim lạ văn map ya ulok obam ju ko ngo phi buôn xin phim lạ văn map ya kalok kabam ju so thu phi buôn xin phim lạ văn map ya ki khun ki ba set la phi ki bam ju ko ngo phi buôn xin phim lạ văn map ya ki mi ki ba ki ba lek persya phi buôn xin phim lạ văn map ya ki perlok para jor ki jong phi nama ki lek persya phi ki lek beiñ ki kren beiñ phi buôn xin phim ju lạ văn map ha ya ki para nong trei ha ba ki mi dan ye ka jing su thu ji mut bat phi nan dai ha ni ka chan met ba mentang pa ban ong nam ta jong phi tin jom lei ka kren kumba U Blei la map ya ka chi im ka jong phi kum ta ma phi ka map no iki kumba U Blei la map no ya ka jing palat ki jong phi kumba U Blei la map no iki pop ki jong phi kumba U Blei la map no ya ki ringkang ki jong phi baroh kum ta phi ru to map no ye kita ki perlok jong phi ki para bai trei lang bat phi ki bai pule lang bat phi dan ki khon ki jong phi ki men pana ki jong phi ya ulok dan ya kalok ki jong phi tu map no tu ya suk no bat tu pen thamai bang soi si sin nama ka tin jom lei ko ong u badan ha kris ulong jing tha u bat thamai tu ai ba ha ka ni ka jan met menta ba phi phin map no ya kita ki ba pynmong ye phi kita ki ba kren beiñ phi kita ki ba ju le persya phi ha ka ni ka jan met ko ba U Blei la map ye phi lyngba u JISU Khrist Amen yap halo ka ding pha da ka jing sius pa jong u da ka jing map ka jong U Blei bat kum ta to phi ro map no iki brat no na ka dronot ka jong phi baroh ya kita ki jing so dom kita ki jing bu shun kita ki jing bu kho baroh brat no baroh kita baroh bat ha ka ni ka jan met ta ong ye ki le ki lane phone ki lane WhatsApp ki lane text ki kano no kalat ka ba phi la ban ya kontak bat ki le te kita pendan kami kita bat ong ki lama lane pila kum pynmong ya no ru ong ki to map no ya lane pila ju kren beiñ ya no ru lane pila ju ile persya ya no ru ong ki le ki kontak bat ki ong ha kani ke chan met menta to map no ya ngala kum bakla nang ba ka ching dei ki chong phi U Blei nyo man pet thamai ba so chi sien pa ha ka karteng ka JISU